ya mentahi ngasngo kadang kloi than bangin ya keren ya election namar ki kam bangin train nam to pai ba kedang bon bat kapor nam tak election kam pa dei bangin ya keren te na kata kadau lehse kata ka jingli ka jongngi ka ba pio ka dei ba election aso kadang kloi than yi kum ka party namar ngi julet du shu pai ba ngin lek shu pai ba nam tak election kadai bi hakki kapor ki belabo bat ke bala bentah mo bagin le ban pynkhreh ya election but way bala dep election ngim don su otakar kum trikam ban perkhat kum bangi perkhat ha kapor election mo ban lek su pai ba ban pan ka jingkesan ri an ladep hi lek ban shakri upai ba claim the page liang you know ha constituency claim da ya keren su ya kata election ban hangi hi ke party election kalong be kum bala bu da ka election commission si synshar sana tak di kapor bangini keren election nila ban smooth ho ba kumbagalong kadon hi ka jing pynkhreh lehse mo ka jing pyrshang jong ka party ka ba synshar ya ka jylla guji ka babat ya ka sorka ban pynkhreh abang i kidak kishin di kubor ki bapau kapala penong lehse ke jing pynkhreh nam tak kata election ko ba typically em ko ba ong pi hangi ka election kampodon ka jing keren nam tak election hangi keren dei bengin train pai ba ula ai ke jing shania yangi kap to kaningot ki MLA ngin apa train kum ki MLA ula ai ke jing shania ha ka party nam to MP ngin apa train kum ka benta ka kamram ju MP kila ai ke jing shania rek ba gila jet ya ki MDC ki jungi lagalong ha giant hills lagalong ha khas hills in pendap begini ki kamram ki benta shot ki bawat ka ni pencet ngem tray kuma ong ip tang nam tak kata election ringin tray ban pendap ya kata ka benta abo pai ba or pencet hangi kum ka party